Tehagini kepor na kaliang kejongi ka Safe New Trip Mission kumban supung kemau bahagini kisngi kiba ladep ngi ladep ha ya ke memorandum cau menteri rangba ke jela u Konrad K Sangma ban punpau ya ke jing persya ya ke arteli ki kendon ki badon hapo ka SOP na ka benta ban yo ya ka prospecting license na ka benta ban ti ya deuyong kebangi persya nengkong kelong ka ya kate ke 4 hektar ba kinu ki pait ba kibakwa ban apply ya ka prospecting license ki habandon ke jeka klem duna ya ka 4 hektar bat kane kalong ke babu jing ya ki pait ba apo ka than gejongi khamtam ya gitu ki ba trade yong namar jenjar ban yo ya ki riu pait ba duna ki riu pait ba ki badon ya ka jeka ka bada ki 4 hektar te ka baar ngi persya ya ketika kendon ke batho ba kinu ki company lane kinu ki briu ki ba nabar kiba kwa ban apply ka prospecting license kiba de non tribal kila ban yesoi ka agreement bat kini ki belong tribal na ka benta ban yo ya kate ka prospecting license bat kene ka kendon kan sakta ya ka riti ka dustur jong keri bat ka jaj benriu ka jongi namar hadu mentahi ngi po mikhalia ngi dang persya bha ya kene ka benemi ak ya kene kinu ki jing tri ki belong benemi Tedang ipet je kani ke kendon ke long bet directly ba kendon bet ke benemi kani ke kam khayi dewyang. Bat kumbalong hi menta kani ke SOP ke ba ke sarkar jela kalashna ka data na menta kita ki high level. Lene ta na menta ki company. Namar tangha kini ki sngi ba Konrad uwan hapo jowairu ban play ki maunong rim. Ngiu i ke jing kren jong menteri rangba ke ba uong ba hadu menta ke sarkar kampat shna kinu ki kendon na ke benta kirit kiria ban tre ban kata ka kam deuyong leni nak benta kiria ban apply ya ketika prospecting license tengi kwa ruban pentip syafi ki ba nakaliang ka Safe New Trip Mission kala pengkhra ya kini ki kot long kedop ki bahagini ki singi arsngi ki baladep nakaliang ki unit ki circle jong ka EJNC kila asam syaki ba hakaliang ka East Jaintia Hill District hakini ka kot long kedop nakaliang ka Safe New Trip Mission kala thok syai ya kini ki jing sakta ki ban sakta ya keri ba kajak benri gojongi ledangi pediang ya kini ka SOP la bala shna ka MDA government kumba ka long menta ta sakaweru ngi kwa ban pentip shepi ki nong song snong jong karilum jantia bana kaliang ka Safe New Trip Mission ha kini ka live hotrik jong December ka badairu ka sngi ka lungkhu sngiap jong wo kyang nong ba nakaliang kejongi ke Safe New Trip Mission ngin sepelong ya kawe ka rally ke bahe bah hapo kleriat bat kane ka rally kan sedang nadu na telang playground ke bodon hapo dikia east ter sedo umot jong ubok yang nang ba bodon hapo kleriat hajan DC office te haswa bangin perlong ya kejingilang pait ba kan sedon ke jingbu sentiu kum kada ke jing burom ya uni ukhlawat jong keri ber kejat benriu tanda kaliang kejongi ke EJNC ke HYC ngi kentu bat ngi khot ngi ver ya kinong song snong jong karilum jantia khamtam jong ka East Jaintia bakin yami renti hakate ke sngi kane kareli kan long bet kane kareli bat ke jingilang pait ba kan long kum kadak ban pengkemau ya ki pait ba lene ya ke sarkar jela ya ki kendai teli kimat jing doa ki ba ke Safe New Trip Mission kalabu hakmat ke sarkar bat kumjuru kane karali kan long na kabenta kajing sedang jong kajing persya ya kane ka SOP habai de bat ka kamti dewyong kajongi kan long kum ka sedang kajing persya kajongi ya kane ka SOP hagi ya kita ki artli ki kendon ki bodana po kate ka SOP bat hakane ka sengiru ngin sabatai syai ya ka kijing ki ba kajat benriu kajongi kan ya tungku nang ne syekmat ledangi pediang ya kane ka SOP kum bakal long menta namar ngitip syahi baladangi pediang ya kene ke SOP kum bakal long mentahi ki bayo jing mentoy kin detang ki semen pelan lene kinu ki company ki bodana po East Jaintia bat ki hespa andre hakabakadu hi kan long kajing tim yangi urid uria ki duk kisuk ki ba jo imja na